Ban penlong ya kejing rakis snem thymmai kabasuk kabasany ki pulit ke jala Meghalaya harangkat ki pulit miet kali kilabu ya ke jaka Talasi ha ke benta baper jong ke Nongbah Shillong ha kajan miet jong ka lai puai terik kuno pra hajar pusau. Kini ki jaka Talasi ki don ha ki benta ki baper jong ke Nongbah Shillong ki bakan tup hajan ke DC office railbong fire brigade polo bat ki wei di ki benta shushu nagaleng pulit ke penjur ke jing pahara ha ki benta kum ha khandailat banlat na kino ke jing huri hura khamtam ha ka miet up miet snem thymmai jong ki pajba jong ke jala Meghalaya ki bawan ha khandailan